apa delay berkum juru itu kajing yang pai ba anjantar nantar ki ban penting ya kajing kublai tinggi ai kublai baro kita ki bara koi dan ki pat ki minister ki ba empat ong mentan kum ba elhek tu ilawan nanti ba Vincent Espala ro ilawan ban pli ya juga Lampung emergency iba Lamprang bela babon kem disi kiba la khamnya bon yemda la banjir ketengi ki baro nanti ki waipat ki rusan bertai ki ba sendan syo aga kam kum ki disi lani kum ki ero kila yapon tende ke jing kuble jongi kam dei tangi ki ba yawan namar kat ki bala kila yawan kit khat jo ke esro kat ki bala kila lain kan yalam nanti ya kini samla don sap jong kecela jungi pat kan tiwi ki kam shajram la itoro bakani ka Meghalaya grassroots music project ha ka season ka banangkong kidan kumba khan ruspa ngon samla don sap ha ka pot ka tem bat ha karwai ka siaw ki balalek pan pot bantem ha kumba lai hajar tali ki chaka Pulang ru ba sorkar kan persang menang penhe susu ya kicing lekmen kenang ba kini samla na kejela jungi kinla ban peni ya kesap kapong ha kini ki rengsan ki baper ha kejela mat syaki pat kejela jong kari India ya thu ya ke ka ba mi nak to hadin belakot kini kan Lampung ya met cingtep Agabon kiru syampang kila ya dan beta la kedau katu katni menne dan rei don kiba amsumla terma ban kedau kum di doktor ngaidlang periande na po Christ University Bangalore na ta kong Olivia Bang ibalong advocate Supreme Court kituro ilailong ki ru syampang banda lalor ki waipat ti hadin balakut ka jingamir jingtem bat ka jingalang pai ba ajantar mantar ka khasi ka society kala sim south li kirai bat kini ngikwa ya ka pentem sepi baro la pen priang lem ya kini kirai ki Bangladesh ka benengkong ka long ban pan jing sai na ka office jong union home minister Amit Shah halor ki dorkas ki bengla submit so how January hajar kowai habo wan simbang wat la ngim sim la yakendo markmat yo rei ila ai ya dorkas lengba menteri sarkar ka por ba nanta ka weipat ka jimpan kan mau yo kedaya ka arp sautrik jong Julai arja arwai haka bangila daya kendo markmat batu hangni silong haki jinran ka jong chief minister Conrad ke sangma jinran ka jong chief secretary al bat ke wai officer dan rei hadien jong kito ki jinga kendo bat ke jing ai ki dorkas ngim simyo jubab Menta kawai karai bat kata kalong karai ban kong ban pan jing sai na ka office jong menteri kampo ye yang sarkar India hangno ka don kenika kam jong amat na ong ak tinang wai mantep ya ka status jong kenika jing dawa jong namar menshua abai kendo ya Rajnath Singh baru Rijiju Kiran Rijiju January Raja Kathendai, tanghadin arbanai nilayo ya kejupa, baka ketien kasi kedon haga les jong ki pending demands. Life of Pratele, ketien kasi gede gawai, bat la yathu yangi haga ta juba ba ka ministry kandang pedbnia ya gede income. Ti hadin ketua paden dang le kendo ya Amit Shah hadin bangila submit ya ki dorkas jongi bat ka jinga kendo markmat bat uru ngim simyo juba kumta
ngilarai ban pan jing sai nak office jong menteri kam po yin ka sarkar India hangno kadan kene kam ka jong ni ka baar pat ka mangle sim ya ka rai ka long ba ka sarkar India ka ba minta kan simno mardor ya kisin jam ban penkre ban wanra ya ni ong ka anra ma ya ka bill hapo parliament ha ka sin siong dorbar jong ka parliament ka bansawan daga long kloi kat no ne khamslem rengi ong ba ka dei ban wanra no ya ka bill nakalian sinsiar ka official bill nakalian jang sarkar ha parliament ha genika sinchong dorbar jang parliament ka ban sadang ti kawai pat ban submit ya ka thop jingpen biang jingtep ka documentation but ngi la submit ya kini kedai ka documentation ka ba ngi layo ban submit bro chilter ngi ai yiki dorkas lamdala ya ka ban bu sijaka yiki thop jingtep baro rei ka khasi author society da ka jing tresitam ngi labu yiki khat ki ba dan ka jing tebet ka ba karpan ban lum ban lang yikini ringkat bat ki sabot ki jing pen sisa lani ki justifications baka tien jonge kalau long kabat la day por la slam ban rung no apo ka khanet ka bakra tingila yo ban submit ya kan ni bat ka bakado ka basaw ka long ban up ya ka jubab jong ka sarkar hapo ka por ka bangila dawa ngimla ban bu ya ka por Andrei hapo kapor bangila dawa kabamati shwa jongka dorbar parliament kaban session bat ladangim yo ka jipa ngin sa penong da kiwai pat kilat jingaki kilat jingdawa jongi ta ti yakini kirai ringkat bat kijing penken mau yaki babon ki ki jingyat nanti jongga lagi jingdawa ringkat bat ki jingyat ho sithi ya penengka home ministry ki jingya kendo da ka bangilat da ka kanhon sa Delhi bat kumjuro ang ne Shillong ni lara ya ki dorkas ki batmai ringkat bat ki kot kisla ki ba ngila sulang agar dorkas sungi bandit ai sya ka office jong o Minister Kampo Yen mengabatu General Secretary Dr. Api Kharsiye nangta isaka office jonggo Prime Minister but kumjuro isaka office jongka President jongkari but menen ngila la banle ya kata but ka received copy ka bangi tayo kini kidai ki bala received Lagi tugi lightly ki office kata jong o Union Home Minister Prime Minister but President jong kari ta tie giwai pat ki tanat sarkar ki ba ni lapha ya ki copy na kam ta jing tip jong ki kalong sya Ministry of Tribal Affairs sya Ministry of Culture but ka Ministry of Minority ta tikata gadai ka kam ka bangila pendap hado nin kasni ngi klampat ai ka jingkran api gino tho bor hadil jo ka jing pendap ya tu jingalang namar ni kwa ban ap shwa hado bangin dayo ban lit ai ki kot kisla ki beran kam tingiran dap menen janmiet ikini baro ta dai ka jingboten ka basa ka long ka jingboten ka khasi author society
kan budian o kawai ngaklet bangi layo ro ya kejing ya kendo arsian bat uwe MP baru tahu dari Rakesh Sinha MP jong Raja Sabha badan hagalian sarkar bat kejing ya kendo jongi haka step jong kasngi nengkong kalong kejing keren ke ba la jerong ba renyim patla ya kaban ai su yi kot kisla namar ya kendi ngim simla ban penyo kopi nado bagi pelaj ya kene saja tinggi dang shon biang hakasni baar he ta kamot hakasni baar ngidang shon biang ban ngidang let ai biang ya kene ka documentation haka sngi ke baar menmet nhiều biji Syau Rakesh Sinha ringkat bat kajing ai kopi ye ki dorkas ki bangila pa syau Home Minister syau Prime Minister bat syau Presiden syau Presiden jokari ti yamata ngim simla ya kabani kendo bat ki waipat ki he sarkar like no tang bat uni wai MP uba hakajing tip jongi udan ba ka jiechan bat Prime Minister kumjuro baru Union Minister. Naga takadaw ngi sa jet knang banyo. Bat ngi rayo banisyong batu ASEAN. Tati kajing kula na kiring chungu. Kalong bed banikren batu Union Home Minister. Umpatla ban ay kawai pat kajing kula palat ya kata. Nrayu ongan sa simkia banikren ni kinekam but Union Home Minister ke mat ke bakomsan bang ibu kalong ban wanra ya ke anrau ha parliament ha kasinsyong dorbar ke parliament ke bansolong ti menta ke jingbut den kan long yang kini ikut kisla da ka bangin wad yiki jingtep ka bala da ka bangilet sigi ministry ngiladon ro ka tim ke baklan ke jongi ang tiada dali itu gibadan dali ken bodien hangno kadon ne am kajing persyam ban sim yaki sinjam ban bukre ya kebel hadin ba ngilayo ban submit yaki niki ban ai yaki niki dot khas ki jongi te kajing bodien kadlong sekitu lai khamtam ki bangla ai yaki dot khas office jong o Home Minister, office jong Prime Minister, but office jong i President. But yaki waipat, kisin jam jong jing budien jongi, ngir se tu epi daladai kapor. Kini kilong ki tip na kabenta, jong ki kinong patay kubor, but jong ipay ba hakabri unyot. Umday ba lapan mena bala ban le kunta ngai ladaja ba kabur long kalaban poi serta namar menta kalalong pahi movement nekong sedang kinong tho ngilaban ong kadai ka literary movement ngai hadin kisang bhalang baro kile kersan kumenta ki sengsan pertai baro ngi ki ya kersan bagi i menta ya ke jinglong ko wei jong ke jan reo ban kirang ba niam bro ke bawan ya ke ban sengap lem bat ban pen sengan lem ya ke nika jingemer jimbat ke jong ti lada jaba umman ra ya ke bel te klempe kalenti gadan ban le kunta ka movement kala ban long warna ki political party ro kidai ban le ya datang mangi kisang balang ti hindrai yaki kumno bangin le kata ngin se thu yaki indala dai kapor yamenta ngirang ap baka sarkar kan jubab shwai gitu ki sautli ki mat jingdawa ki ba ngala de pren mentan